kubor nakaslem jong unongsan Hima. Hagaway ka Jingshah ka basungo sirkhay. Uway Nongïalehkai football kari Costa Rica. Ubadang arpo kandai snem. Ya ubala tip kerteng kumu Jesus Alberto Lopez Ortiz. Ula Khlad hadin ba ula sya Dait hagaway ka Kuratia. Hagawa layat ho Khlad patay kubor marka. Kategala jia hagawa kanas. Hadin ba Ortiz ula kinti nakaway ka jaka kway syakawa. Wat laju bena baki bon ki Kuratia hagane kawa. Ki bre ki beladan hajan ki layo I ya ka Jingshah jong ka Kuratia ya ka met jong Ortiz bat ka durki lani ka video halor ka neru kala sapriang. Katay kawa kadon kumbashis pa sa Pomer na kanongba jong ka Costa Rica ka San Jose bat kadon hajan ka sor Santa Cruz. U Ortiz uday udukot jong ka klub Deportivo Rio Canas bat Nongïalehkai na kanika klub ha ka Ascenso League jong ka Costa Rica. Kanika klub kala pentik na halor ka Khlad no jong uni Nongïalehkai. Kakinhon Red Cross kabadan ha katika jaka kalayat ho baki purit kilahap ban siat shwaya ka Kuratia knang bakin yo bantan yakamet jong u Ortiz.